Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor new. Kublai phi baro kin hilong ki khubor bamta kasngi. Ka gading ka longa kenrat ka embat ka bama. Klam gading omla banne ai. Men ha ka shibaji duna ai hasnong lom Shatsngi kaladon ka jing bathai ka jakabo Mashin transformer. Katay ka jing kem ding kan san jong transformer ka MEESEB omtim nagadaw berkipat ba klara serngiu marsnyo ya ka jingklang gading ka bashir khai. Na kaliang kipat ba berkibor penyaj nong haba kila yoi kila pentip no shikibor pulin penip ding bantem ya katay gading. Tar hadu balatho ika kubor ompat ka gadaw. Ai em view mày à là đủ ai Tan Oh.